Day bat kan ni kalan belfin na kaliang jungi ngila ia syong meeting hakan nyaw terik yung new naitung ba hantai po jaya baya don lang kasunjuk kerang bakur bat kasunjuk kerang basnong di halor kan ni kalan bel long yingi persya ia kat jingweng no ia katuka kendon haka para 16 kebala weng no bandum don syu ka jingyamir jingmut bat ki dorbar rat ki dorbar snong ki dorbar sip di katu kala pen kain kala pen yo roj bam itu syu ini ngot stang ka discount sale bai henrai nging persya ya ka jing tu ka discount sale khamtam hakne ka perthai ka bala bon ki jing kala ngila im ha digital world ma ke menta ki ong ban digitalize no ikilan record ke ngi pediang ngobha ya to kabadan kama hagaju popor menta kidan pedeng ki rangba snong lesi ki dorbara ki dorbar himaru ki bapendon kambakla ti kumi kito dei ban penstom dei ban penjingjar ki mar kimla ban le kat bekimon krem ga jingtip jong ga dorbar mdai ka kam shimet jong unu no urang ba snong ne urang ba jong ka rat ne jong ka himaru dei ban don ka jingya sngo thu jing mot lang ka jingya bet jing mot lang jong ka tu hi ka konhon hapo ka to ka ilaka ne haka snong dei ban yo ya ka jing rai lang jong baro mdei jong uwei ne ar ti halor ko to hadu menta mene la de phi pe la de phi lei ban register ki jaka ki ta ki jong phi hapo ka revenue department ki pan ni ki kot kisla ki patai ki duler kapen i paka government ni ka state government kadang itu ya ka bor jong ki rangba snong jong ki sim jong ki hima jong ki rat nrai kum kalong mata lapi ong ban wanra ka jing kala ka amendment halor ko to kam ya ha mari ko to la yo ya ka approval ha ka por ba ulong ulat u malik hang ne o pi o pol ba la pediang bat la itho ba dei ban sim ya ka jing mer jing mot jong kini nrai menta ba penshu weng klem sngo to klem ya mer jing mot shwa bat ngi jing sha ka discount la de ban khot ngi ban ya mer jing mot jing perkhat rang nrai ka sim la ka ta kalau sim be kara na la de ngi ngi sngo mong ngi sngo bukha ya ka ni ka jing la ka jong ki de nakaleng ka jongi ngin lek ya kundu yo lat ka jala ngin ai ko memorandum ngin kundu ru yo DCA minister bat ngin aru da ka jing tho shay CM jongka discount sale halor kini ki issue tu mentang yang patep marbaki kat kum jing sung thu jongi long kila pha ya ka proposal ka jongki saulat ka jalla te menta kadang sa padu te ngata daung ngin lek pan kundu padu kam mi kono ka jing ya sung thu jing mon ngin hap sim da ka wei pat ka sen jam bang ngin hap ya syong perkhat biang sai si sen da ka no pat kelunti ngin dai ya mentah ngin pat sim kono kara mar ngi pat ngi scam hi baga discount sale mar ka dei kanong ri kanong da yangi kum ka jai benreu om tam ngi khandeu ka siap bajungi henrei ya ka custom ya ka culture ka jungi ru tingi scam baga discount sale kan snap ya ka ka ba ngi wan ban bu ban penpau ki jing ki jungi halor kini ki kumba ka pau kolong ba mi thu shu ini henry ka thamai ka jungi ka diga discount sale na ta ka daw ngi sngo ba ni don ka benta pat ka discount sale ngimla ban long do kumwai pat mar ka thamai ka jungi ko mangala ong mana ka di pat ka discount sale tingi kmi lunti ba ka discount sale ru kan syong perkhat biang sai sen halor ka issue